Na kajing Jong David shibun ki ba ngila banyo jehikai. Yoro you try perlok ngapadang ngobhai phi shakani YouTube channel. Perlok hakani kaperthe ya shong ya sa bat ki kime ki kpa kimen para hakaju ke yeng Henry bon sin ngim la ban ya shong ya sa badu blei. Perlok kani ka video menta kasngi kalong ka badan kam baha yangi we pi we. Kani ka video kanyarap yangi kumno bangin la banye shong yasa bad ublei. Kumno bangin la lut na ki basniyo da kababat ya kakti ublei. Menta kasngi ngin ya puli ya ke kitab salm kalnong kabakhatsan. Lada pidon ya ka Bible hajan jong pi skobha tongin ya puli lang. A try uban yo shong ha ka tabernacle jong me yo shong sa ha ulum bakantang jong me hang ne usin deben ulakali ya ublei a try ubala ban shong ha ulum bakantang jong me kani kajingkali kaju yanga baria phi menta manga ban ma phi na preng jongi manu bala bani shong yasa bad ublei ubakhoi kajinglong jong u kumno kade banlong usim debet ula ong uta ubayad ded bad utbale hok bad ubakren ya kabashisha hala kadonun ubang kren siar dala uthliet lemne umle snew yala ulok lemne pediang ya kajingken lo ben ya uparamarjan uba uriusni ulong bala iben hakmat jong u Henry uburom ya kita kibashep tiang ya utrai ubasmai yala kajong kajingpen snew bad kalashu ubam ai tingka bad shimsut pan lani bam sap yale ya ubaloiloi uta ubale ya kini ki ompen ki ya u lano ru para banget jonga ubri ubayai bed ubale hok ubakran shisha hala kadonwon kibrio kibathok lano ru kin omla banyeshong yasa bad ublei uthliet ubam kran siar lani leben yala uparamajan ubam bishni ya kiwe menta mangi da kaba suk ya isi ya bishni ya iwe da kaba suk ya shong bat ya kran snil ya kiwe pat tiki bam le ya kini kita kinyo banshong ha ka tabernacle ka Jong Blei uba uriu snil ulong uba la iben hakmat jong u Henry uburom ya kita kibashapti ya utrai ubasmai yala kajong kajing snil bat kala ka bambot shu menta kapor lada don kiba pan jingyarap nangi ni ai jingyarap tangba ni pan sudru parlok kenmau kabashim sud kamut baphiarap bangila banyarap da kaba khoi ka Bible ko ong wat ai bakakti kadyang jong phi kan tip baka bakakti kambon jong phi kale bad ubabam sabru la bansyong ha kajaka kentang ublei unkur khu ya phi baro bad unyarap yangi bangin omdon ya kini kijinglong kiba ni la ya puli ha ka kitab sam kalnong kabakhatsan pule man kasngi knang bangin ken mau bat ngin omdan kam ban pule shipule bat ngin ken mau yaki ha kajing kajongi bat bangin ya ha kamon kajong ublei unkur khu ya phi baro amen